Saphriang kane ka video jong u MP lane uta u Member of Parliament na kane ka jylla Meghalaya jong ngi bad kumjuh na poh Khasi Region. Hadien ka jingsngew leh rit jong u ha kaba ïadei bad ka ïaid ka ïeng sha rum sha neng, ba bun na pdeng ki nongïalam lane kita ki leader na poh ka jylla jong ngi, tang shu la long leader ki la ïaid sha rum sha neng ha ryngkat ki pulit, ha ryngkat ki kali siren. Hynrei une uwei u MP lane uta u leader nangne na poh Khasi Region, wat hadien ba u dei u MP hynrei um shym la ïaid sha rum sha neng da ki kali siren lane da ka jingdon ryngkat jong ki bodyguard. Hynrei une u MP u la ïaid sha rum sha neng marwei khlem jingsynran mano mano bad kata ruh tang da i scooty. I Bah Ricky Syngkon i dei ita i down to earth person ha ktien phareng lane i dei ita i briew iba pynjem, iba pyndem bad ym ki briew kiba leh heh, ym ki briew kiba ym don jingsngew. Hynrei i Ricky Syngkon i dei iba biang bha ban dei u nongïalam.